U Myntri Rangbah Duh ka ri India, u Narendra Modi, u la kyntu ïa ka ri Bangladesh ba ki dei ban pynthikna ba ki rit paid kiba dei ki Hindu ki dei ban shong suk shong shngaiñ haba ki sah ha Bangladesh. U Prime Minister jong ka ri India, u Narendra Modi, haba ai jingkren ha ka sngi rakhe Independence Day mynta ka sngi ha nongbah Delhi, u la ong ba ka ri India baroh kawei ba don haduh 140 klur ka sngewkhia ïa ka jingshah thombor ki Hindu ha Bangladesh. Kumta u la ong ba lada ki Hindu ki sah ha Bangladesh, ki dei ban long shngaiñ, ban wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ. Kumta u la kyrpad ïa ka ri Bangladesh ba kin ai ka jingïada ïa ki Hindu kiba dei ki rit paid. Kane ka jingjia ba shah thombor ïa ki rit paid Hindu ka dei hadien ba ka Myntri Rangbah barim, ka Sheikh Hasina, ka la hiar shuki noh man ha ka 5 tarik mynta u bnai Nailar 2024 kum ka Myntri Rangbah, hadien ba ki paidbhur ne ki paidbah ki la thmu ban tur jubor ha ïing sah jong ka. Kumta ki shipai ki bym shym la lah shuh ban teh lakam ïa ki paidbah, ki la ai por tang 45 minit ïa ka Sheikh Hasina ba kan khreh kan khrum, ba kan mih na la ïing, ba kan leit sha India. Haduh mynta ïa ka Sheikh Hasina um shym la tip haei ka shong, haei ka sah. Hynrei ki khubor ki ai lok jingtip ba ka Sheikh Hasina mynta ka dang sah ha India. Bad ka sa ban phai ynda kane ka sorkar kaba dang shu bat shipor kan sa pynbna ïa ka election. Kum ban shu kynmaw, kane ka jingïakhih jong ki samla pule na bynta ban bhah thungkam thungjam ïa kaba ki la dawa ruh namar ka jingshah pynïap ha ki bor sorkar. Hadien ba ka Sheikh Hasina ka la hiar shuki, ki rit paid Hindu ki la sdang ban shah thombor, ban shah pynïap, kat haduh ba ki riewngeit Hindu ha Bangladesh ki la mih shakhmat ban leit dawa ha u nongïalam bathymmai mynta ba un ai ka jingïada na bynta jong ki. Kumjuh ruh ka sorkar kaba shipor mynta ka la pyllait noh ïa ki nongïalam barim ka BNP, kaba dei ka seng ba shong ha liang pyrshah, kiba la shah set patok, bad kumjuh ruh ïa ki nongïalam kiba la shah set patok ba kin mih noh, ba kin long, ba kin ïaid kin ïeng kum ki riew paidbah. Kane ka khubor na bynta ka ri Bangladesh kaba don hapdeng ka mynta ka jingïakhih kaba jur, bad ka don jingkyrmen ba ka sorkar kaba shim por kan pynlong ïa ka election khnang ban wanrah ïa ka sorkar kaba thymmai ba kan rah biang ïa ka shongsuk shongshngaiñ.